Kahinyo Trap Youth Council ka balong kaway na kiseng kibiyaki bandaway ka hok halor ka jingsha siat yap kisan ngot kimen simbrio hakasnong Bukro West Giant Hills District haka arpo artrek unai wing arja arpo ar kalapen sngaw baka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kam syam lale haka rukom ka badai bat ka rukom perkhat bat ka jing tri kam jongka namar kala le kerki haka jing dawa bantoket CBI bat ka te ka jing ja haka jing ekran bat usulong mil ukur wa ka atiar u president HYC uba Robert Karjarin ulaong yang menta ka sengkan up ya jing toket lingba ka CBI kumbala pau hakilat pathai khubor ya jing menjur ka sarkar pedang ya jing terwa ka sarkar jilla hanong ba Delhi lingba ka kenhun menteri ka lam khmat daw menteri rang ba ka jilla ukonrot ke sangma Henry ulaong baka seng ningkong kadang khmi lenti baka sarkar jilla kan register keswa persya yagi pulit Assam Meghalaya batru ban kamyaki batru ban bishar ya ka kes Meghalaya haswa bangan jubab ya kata ya ba ngi nak liang ka seng bat kumju ru naka kan hun jong ka safe no trip mission ya kan benta ka wingi di basut hu shai ka long ba kai ka genesis la ne kai ka dautan rai jong ka tu ka jing sha siat ha tu singi ka dautan rai ka long ba kani ka jaka kadi kata ka baki khot ka disputed area la ne ka jaka ka ba yakni put apa dengan ka mekhlia ba sam ti namar baga don kata ka jing yakni put ka mekhlia ro ka claim ki pajba nong snong jong ka mukro jong ka parato bat ki wegi dong ki thain ka bodon tu ki kwa bandon hapo mekhlia te nakaleng jong ka sarkar Assam ngi de besong thu yak history jong tu ga jaka kalong ba kamdei tang menta ka por ba ka pen ibor mensua kawan thung mokput chadu barato hadin kawan thung hapo mukro bat ki wegi jaka tika bat ki bru ki jongi hang turu ki pen ibor ba ya ka sam ki weng tu ki mopot ki kimsha ba ka Assam administration kan rule ki no ble ki kwa ban hap apo mekhlia bat ki kwa ban hap ya ki snong ki thau jong ki hapo mekhlia tu hatu ka sngiru kolong ba lada ka don ka legal ne ka illegal kata ka jing pomding ha jing sha kadi ka kamram jong ka mekhlia forest lane kadi kamram jong ka mekhlia police ban pet ya kita kamdi ka kamram jong ka Assam hakini ki snong ki ba majority ki don daki khasi penar hari kadi ka aggressive attitude kadi ka aggressive policy jong ka Assam government ban yo ya ka khandau ka siap na takadau ki wan ra ban pen I ya to ka bor ka ba ultimately ka poisa ka jing siap diap ya ki bru ka jongi ngimdei ban sngot hu bakala ba kadang kadi ka sin ka ban kong ka jing sha thombor jong ki bru tu man ka por man ka sngi ka yat ka ta ka jing sha thombor re ha ka tu ka sngi ka long access don ha ba ki shim don ya ki jing im bru ka ba hadu mtangi ngiladu sangut ki mesim bakador bal arngut mentaki don hapo ajing sumar jong ka nigrim tiga genesis ane ka daw ka di ka disputed area habang yong ka disputed area kamut ngi haban asatenya ta ka claim ka jongi bakani ka jaka ka hapo mekhlia kanom ngi ladangim asatenya ka claim ka jongi kamut kani ka jaka kala ban ya po Assam ti kumno ngi asatenya ka claim kolong balong baki policy ki jongi ti hajing sha ka sarkar mekhlia masenjia kai ka baki don kam kalong ba immediately di ban register ka case within mekhlia hakano no police station ka ba hap tu register ka case andai tang ba register pha ya ka team ki jong ki ban le thwet ti ki pulit Assam de ban attempt ban arrest ki no blai ka di murder case ti Henry tang ka case ro par register tang kata ka attempt ban le kem ya ki ro kampadon ka busungsi kalong ka jam step nyo prabaje ka jia kata ka firing incident nyo baje mo kyong ti ka cabinet ka besong men kladab darai no bong ayal pandak Central Investigation Agency kumut kani phi la long ka phi nakleng sarkar makhlia ka khlam perkhat bakan asatenya ta ka claim ka jongki ba kadi ka disputed area kam semdon kata ka pressure jong ka state jong ka mekhlia government ban ong ba namar ba kani ka place of occurrence namar ba kani ka mukro ka de ka mekhlia de ban investigate by agency na mekhlia trial po mekhlia punish po mekhlia re kata ngim sem i ba kandan ka sudan ba ka completely surrender of powers ban ong ba yalit na ba cha Central
investigation agency but thambala khandiat banu I ba what chief minister mo ong ba and pha da ka NIA ngitip borok bakadi ka agency ka ba deal strictly ki terrorist kam ju pej ye kum gitu ki kam ti ultimately haba boro atlik state ka makhliaru ka pans da central agency ka Assam ro ka central agency ti haba kala pan boro atlik state ka pha ya ka agency ti ka approach jong ka makhlia da ka buram ya ka sarkar makhlia but ki ba ai jingmot ya ka ni sarkar ka long ba ka approach ba haka ju ka sengi masenjia pi pan da ka sibai inquiry kala along lupa ka approach ko bakla nama beli kalau bakla kalau bah jingsha namar bakadi ke disputed area kalau di ban ong ba we will have our own team, we will investigate ya kan case gen arrest himangi ya kini kibru, we will bring the matters to makhlia hari kata kam semla jihad ki don ketu kat ne ki ba kam makhlia kala the postmortem jong baro itu ki baklan kan thup yo tu forest personnel jong ka sam ki postmortem ha jawai is a good thing nobly hari hajing sha haba pila shimya ka postmortem nang tu tingi next day ngi don hamukro ngi i itu ki kali basa thangru ki ra apo makhli hajing sha woi pila lem tu lade sundan ban pha da ka police personnel register case yo DG jong ka Assam register case USP register case itu baro yele ban trial ka kam po makhli han re kata kam sama don wat la kataru ngi wat la kataru watla ka move jong ka makhlia kala bakalah dian ri kasakawai na kalian kaseng ngikwa bakan sai okay menta ba phila alit chapo ka CBI tangkawai ngi hap man dawa namar ba kan ne ka disputed area ba ngi don kam ban claim ya kan ne ka area ka badon kam kolong ba ka CBI mta kala ban investigate no doubt kala ban investigate kala ban prosecute ya kan ne case la ne kan tian bishar ya ne case haka CBI court la ne haka ying ka sari CBI court ka jingkeli kolong en bishar haka bi anglong ne hawas sentahil ya ka case en register ha police station Assam en register ha police station makhlia normally there has to be a police station there has to be a court at the end of the day ban trial ka CBI court te kum bakalong ka don betang ki district level te either west karbi anglong la ne ka west sentahil ti ngi kwa banyo I ba ya khane ka kam wat lam ta ka investigate makna da ka CBI ka badon kam kolong ba kam be clear ka di ban pressure be ban ong ba dei ban register ka case me clear trial po me clear na dong sedong de pendep me clear but punishment ro ka di ban jah me clear no boleh ngi claim ba ka tu ka jaka ba jia ba ki mensim ba ka dor ka jongi ki syasiat ka dei ka jingjia ka ba jia po me clear but wasam uwan kentur yo por usam perwan siat iki bergu jongi hapo makhlia ti kata ka dika jing demand ka jongi ngi ho wat la ka step ka ba yat da ka makhlia nadu basdang kala along bakala ba ten riwat la ka taru namar ba menta kila ada biat chakmat ka badon kam menta kalong ba ka di ban ai kata ka pressure ba ka CBI ka den register ya ka case in makhlia ka di ban ong ba kanik incident ka jia po makhlia ka ba ar ya ka kam bishar pin investigate kumno klam arrest hab le seizure hab le yuti habandon am ka court mo ka criminal procedure ka habandon ti ha ka court yu ka jingkali boro kitu ki investigation procedure ki arrest ki seizure nadong sadong ka jingshim statement 164 CRPC mo ka jingshim statement na ki magistrate ti kitu ka di ka part and procedure investigation tila da phimle itu hame khlia ting lalong ko bang yailat ba bakani ke area kan di ka sam kan ngi khamong ba ka approach ka me khlia ka long bakala ba ka pan CBI direct na beli ka root cause ka di ka border issue hanrei hajing shati lada philej bong pet ngi kwa ban le da ka me khlia police namar la ne ka me khlia agency na beli ka hapo me khlia lada ka asam ka cotton claim let the home ministry can offer a solution terinadu nang ni la elit lupa ban le pan ya ka ya ka CBI ka bomud ba kum mumta kan jak aban claim kani ka pan pau ya ka jing bom long becot jong ki nong dalam kim song thu ya ka kam kim song thu ya ka real problem na mo blei kim song thu hi sai na mar kumba ngong api ka long ba ka me khlia kalan totally neglected security room ai scheme room ai development room ai protection room ai room ai ya ki bru jongi ki badon ha border but isang sot ba la da pe ki bru jongi ba border ka stand jog advice ka HYC minta hato pin chu up ya kata ka jing toket CBI nani pin up pa ka sarkar Meghalaya ka Assam kan pin bet na upot lani
pidon pak takoi ka lendi Pi ka stan jong i ha ka beri bat ka criminal case mo kalong syai ba okay menta nomor ba ka CBI is already in kalawan lupa na beli kini kistir ada lupa tu ka badan kam kalong ba wat la menta ka CBI kawan ka badan kam ko bang ong phimne kalong ba ya ka case de man register me khale om de tang ber register me khale ya ka case deiru ban trial hapo me khale ni kwa ban iba case is happening hapo Jawai district court kabomut ba ladak arrest itu kibru kibasiat kini bensha bu hapo ka PS jong kanur ka police station ka badan ka badai page ya katu bat ka baar kolong ba ka custody ru ka de bende hapo ka west centi hilla ni ha kanu custody jong ka me khale kata ka de ka ban kong no blai kumong yong ladang ngim la ban le ya kata ladakin ra sa west karbi anglong kumut ngi ka kamut ka tu ga jaka ka hapa sam kata de ka jong ka CBI office hangi ha kidon kila ban le nang ni kide ban pha da ka shlong da ka khot ka division ne engim tip eta ten ri kala kide ban pha da ka shlong division ro ban do all the necessary thing kim de ban pha da ka guwahati division ka jong ki